Ha ka jingpyrshang ban thaw ki lad ki lynti na ka bynta ki samla ka jylla ha ka ïoh kam ïoh jam, ka Meghalaya State Skill Development Society, MSSDS, lyngba ka tnat Labour Employment and Skill Development ka sorkar jylla, ha ka 24 tarik Rymphang 2026, ka la pynlong ïa ka recruitment drive ha Mawkyrwat Block kaba hap ha South West Khasi Hills District. Ïa kane ka recruitment drive la wan ban plie paidbah da u Bah B Mawlong, IAS, Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang ka Kong M Tariang, Administrative Officer ka Meghalaya State Skill Development Society Shillong, u Bah V W Nongsiej, Managing Director bad u nongseng ka Crazy and Co Institute of Information Technology Society Mawkyrwat, ka Kong U Khar Lyngdoh, Skill Development Officer ka South West Khasi Hills District, nalor kiwei kiwei pat. Ha katei ka sngi la lah ban sakhi ka jingwan ïashim bynta da kumba 300 ngut ki khun samla ka district kiba don ka jingangnud ban pyntbit ïa lade ban ïoh kam ïoh jam. Bapli ki khynnah samla mynta, ki kam ki jam ki bun. Ha ki por ngi nang khynnah ma ngi, por ngi nang pule ma ngi, por ngi nang wad kam, ngam ïohi ban don ki opportunity haduh kane kane, ki kabu ksiar haduh kane kane kumba phi ïoh mynta. Nga shu peit kai tang ki jait kam ba lah ban ïoh mynta. Hotel management ki don, nursing, electrician, mechanic, nangta ki ban pynïaid ki commercial vehicles. Then hangne ki thoh ki mechatronics, ngam da tip hangne dei kaei tang ba sngewthuh hi ki dei ki kam ki jam ba dei ki kam kali. Te nangta ki ba dei ki heavy vehicle driver. Nangta ki kam ba dei ba ki IT, kam computer, network, IT service. Te ym dei tang ki jait kam, ki jaka ba phi lah ban ïoh kam ruh sha ki jaka bapher bapher. Kumba i la kren lamphrang mynta i Kong Mansasuk i ong ba phi lah ban trei hapoh ka state la jong, lane phi lah ban trei shabar jong ka state, ba phi lah ban trei shabar jong ka ri ruh. Nga peit kai tang ki list jong ki ri ba don hangne, New Zealand, Qatar, Germany, Austria, Singapore, Japan, kumba la ai nuksa i Kong Mansasuk sha UAE. Kine ki dei ki lad ba nga tharai mynshuwa ki khynnah samla kim ïoh. Nga tharai phi dei ban shim ïa kane ka kabu ksiar ba phin pyndonkam ïa kane ka kabu ba phin lah ban ïoh kam, ba ym dei phin shu sahkut tang ha la ïing la sem la jong, tang ha ki pnieh jingkmie jong phi lane tang hapoh ka shnong ka thaw la jong. Phi hap ban, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, phi hap ban long ïar, phi hap ïaleh ban trei shabar, trei ki jait kam ba phim ïohi kiwei kiwei ba ki trei ruh teng teng. Ba teng teng ka la ju long naduh mynshuwa ba nga don ha kane ka service, por nga dang long BDO, por nga long PD DRDA, nga shu lap ba teng teng ngi long ki langbrot. Ngi i ba uwei u trei kato, baroh khoit kwah trei lut kato. I ri sniang uwei, ïaid bha kato jingri sniang, baroh shi shnong kwah ri sniang lut. I ba don ba ñiah taxi, nga peit kai kumba sor Shillong, ba dei ka sor ruh. I ba don ba ñiah taxi, ñiah auto, ïa bud lang ito, ïa ñiah taxi lang, ïa ñiah auto lang, teng teng la shu dap surok dei taxi suda. Nga peit kai teng teng ba ñiah bike Rapido hapoh Police Bazar, dap hangto. Te hynrei ngi hap ban pyrkhat palat ban ïa kata. Bad kawei ba nga sngewtynnat, kane ka MSSDS ka dang shu mih shen, bad nga sngew ka dang mih nyngkong, dang long kum ki dang tare ba dum mo, namar ba ki pat sngewthuh kano ka lynti ba kin ïaid, ba kim tip ruh kaei ka response jong ki khynnah. Ha kato ka por, por ka dang shu mih MSSDS, nga ruh ka don hapoh Labour Department, nga don hapoh, nga bat kum Labour Commissioner. Ha kato ka por nga shu i kawei kaba shu jia, ba nga shu i sngewsait met bha. Ki bun bha ki khynnah samla jong ngi ki wad kam kulmar shane shatai, ba teng teng ki shah shet, ki shah ïeh hapoh railway station, lane ki shah ïeh ka shnong ba kim pat ju poi mano mano, shah tuh ka pisa, shah tuh ki kot ki sla jong ki. Haduh da don ba lap ba shem ïa ki, ki sa pynphone shane shatai. Haduh por nga dang trei hapoh Labour, nga kynmaw la ju kren bad i Commissioner Secretary Labour ha kato ka por mynta i la shongthait, nga ong ba ngi hap ban leh ei ei ïa ki khynnah. Lehse shuwa ba kin leit trei shabar, ki dei ban kynjoh ktien shuwa ïa ka state jong ngi. Hynrei kin leit shano, kin kynjoh ïano? Te shipor nga la shu ai kata ka jingmut, ong lehse dei ki poi kano kano ka shnong, kin leit sha ki Meghalaya House, kin report hangto, kin ong ba ngi la poi ha kane ka shnong, ngin leit shano, ngin leit sah bad no, kin ai ka phone number jong ki, ban jia, ba jia ei ruh napoh Meghalaya House ki lah ban track ïa ki. Kawei ka jingeh ïa kata ba dei, ngim don Meghalaya House ha baroh kawei ka ri India, ngi don Meghalaya House ha Delhi, ha Calcutta, Mumbai, dang shu mih thymmai, hangto ki dang ki pat treikam bha, ha Vellore ka shu mih kum kynja guest house, ki pat biang bha. Ba kham thikna dei tang ha Calcutta bad Delhi. Te nga tharai ban leh kata ruh ka eh. Hynrei mynta da kaba mih kane ka MSSDS, da ki la don lypa kine ki lad ki lynti shano ba kin phah ki khynnah, ka mut ka channel, ka lynti jong phi phin ïaid kam long ruma shuh, kam ïaid ruma shuh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta u khaw ka mluh ka umphniang ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.